lenong ba khatsa dekat ke bandrio banyo wong bangan ya wei patu angel bahir hapdeng ke beneng ubadan ka gospel bam jikut bain tho khana hakita gi basyong halor kata ka khyndew bat haki kinja bandrio bat haka jaj bat haka thliai bat hau palang baru haning iba kini ki beri ki basyong halor khyndew ki kentup ya ponu ki beri ki basyong hakleng-keleng saudang ka perthai kidok li kidok yang ki khasi ki dakar ki pareng ki berkat ki jepri la kentup ki ha kan kai haning we ka kerteng kita ki bawang ki basyong halor ka khyndew bat haning ya ka jing iet wi ya ka jing isnai ka jong blai ba wat hapdeng kata ka jing yai pen ek ka jong ki wat hapdeng kata ka jing yai ka jong ki ba ka jing kwa ka jong ki ka jing bom hok ngi ba ublai upha yau angel ban lei ban nyalap ka gospel nama blai nomor kilong ki bom hok kilong kiba yap ki dan kam ya ka kubo ki dan kam ya ka gospel kenang bakin yo amat ya kata ka jing pen em kin yo amat ya kata ka jing map ai jong blai tu blai upha yau angel ba lei ban nyalap ya kata ka kubur hani ni kata ka jing ka jong blai ba wat hapdeng kata ka jing syirkai jong ka pop ro blai kwa ki ben kala ka bamut handai pat ni iba kim shimla pediang ta kubur kim shimla poi kata ka jing kala ka bamut handai kala yai pen ela ka jong ka donut ka jongki bahang ni wangel ai ki lightly ki jing maham bar ki hukum ki bi de benle nakabata bakin kala ka bamut baru ong ki kebening tong bagi de benle kalong to shapting yau blai pi ki brio baro ki basyong halo ka khyndew to shapting yau blai hagadi si ki por mentang kwa bu jingkeli pi shapting ne am yau blai pi so syirkai ne ha pi perkat spang blai ba pi pingai kajuk kawara ne kata ka jing so kyu kawara ne kata ka jing so smit ha perkat spang burom ba jing kraw ka jong blai ha to pi dan ne kata ka jing shapting yau blai hadu ban pelong pi pedong ba ha pi le kan no kamba snil pinong ningam treshu ban le namara shapting yau blai hadu pi dan ne kata ka jing shapting yau blai ha ba pi dan kanono kata ka jing meli ne kata ka jing long kabala te bala khu mi pi berkata kabal pelong yurong ni ngan ino ikni namar ba kani kade ka ba snil ba kani bali kalong ka ba pensosi bali bang shapting yau blai hato ka jing shapting ka jong pi yau blai kawara jing kelane ya ka jing em ka jong pi ni pilong ko balong kini ki jai brio ne ki ba syang halo khyndew ki ba wa da ba ki tip yau blai ki itu yau blai hendai pat kim dan tang khendiat ro ka jing shapting ka jong blai kabar ka de hukum ni wong tu ai burom ai ya ka burom ka ba ublai budai hak unyo hak jing em ka jongi ni ai burom ne mi ublai hak no gurukom ni ai ya ka burom ka jing isu ublai hak ka ktin de ni plagan siki wei ba hoi oh nga ai ngu ublai nga ai burom ublai hendrai pat hato ka jing em ka jong pi ka peni nem ka sai ne mi ta gi so kaban pinpau pat cakap pertai ba PM minta ka jing em pi dak kum ka jing ai burom yau blai ne dan apa ni bangilang ko bala ni kibrio bangim ai ke burom dan apa jing ni kiba tuno kiba persyang kiba kini no hacika ban ai burom yau blai ai burom pun ban iladi ai pun burom pun man yanur yanu Bani angel was away ke jemaah wong tupin mani dem. Yau tahu bala tahu ke beneng beda khyndew, beda ke dirau, beda ki pukri. Haka jiem ding ni ke pon bangi mani no. Hato pipi mani sisa yau tahu blai ba im. Bala tahu ke beneng, bala tahu khyndew, bala tahu yang ngah beda pi. Ni mani ni ke met ke jungi, ni mani ni ke do ke jungi. Ni mani ke kam ke jam. Ni mani ke ying. Ni mani ya kijaka ki puta. Ni mani ka spa. Kata de kay bangi ha perkat banjin. Namar blai namar kita ke di ki kowe ni ki jinglong. Jangan ni ki bri halo khyndew ke de kata hiba kim shapting you blai.
Kim ai burom yu boleh. But kim mani hiru yu boleh. Kitip bakata kada bikidai banle ada kim le. Bakani dia kejinglong ba ma ba. Kaba khadu ha kada khat kaba khat lenong ba khat nyau khat kaba ar. Hang tu ko ong ba. Ba kita ki sim ki ba ha ka khyndew. Kila eklimsi ba la penbuat ya kita ki ba syong ha ka khyndew. Da kawan kata ka jing klimsi jongka. Teknik ka kentien ka jing klimsi ni ka jing klim kadai kanono ka jat niam. Kadai kanono ka jat filosofi ni kanono ka jat jing hikai ka ba hikai ya kaba hikai kaba ka jing hikai jongka kam ai jaka lani kam dan ya kan nong rim. How disgrace. Kata ada ke jimut yang ni orang ni ke jingklim si. Kena ke jing mani kaba dan jing adai but disgrace. Kena ke jing mani kaba mesti pensional rem. How disgrace. Kena ke jing hikai ba mesti pensional rem. How disgrace. Kum kita ke jing hikai ni. Hang ni lai kum kai. Kum ke jingklim si. Ke jingklim kaba syirkai ba. But kani kan kadai kaba penbuat. Ya kita ki brio. Kabala korup, kabala pen sarang, kabala pen bamsop ya ka jingmo je perkhat jeng kita ki brio ki basyong halo khyndew. Ba ni ki singi mentar ki isibun ki jing hikai. Sibun ki rekom mani ki ba omdan nong remai ruem how discuss omdan nong remai ruem ha ka ktien ka jong boleh kabala pen bid, kabala te, kabala lam bakla sibun ngot. Ki brio ba kum juru ya ki nong buat ki jeng. Bat kaba ima kalong ba kim so thu bagi dan hapo kata kajing penbuat. Kim so thu bagi dan hapo jeng kata kajing siap pen thabi. Ngir ngitip ngi kindu sibun ki beri ki ba buat. Bat kalong kaba ba banyak selak ban hikai ki beri ki ba buat. Ban senang ki beri ki ba buat. Bun sien hi ngejulek kemnu ngejulek dak kapor ndala pengat. Te hakaniru ka je po kita je pen palong kini ki je beri ki kita ki ba siap pen buat. Ba kajing buat je ki long ba nak syuk ban pen pengap. Okay. Mablay na mark jingrung jong kata ka hikai jingrung jong kita ki nongrim ki ba sniu hapo ka jimo jok khade hadu long ba ka su thi hadu kata long ba kim tre ban kelab mo chu. Kim nak syuk ban song thu ja ka jing shisha. But den ne ka daw kan u nong tho sa mu tho ha ka lenong ka jing u ka lenong ba shispa ka khandai de khot ba shispa san ong gum ni. Wang ka jing penem ka jingai na ki bamman. Naba kimyat haki an kijungu. Kajing punem ka jingai. Nakibaman ka jingai na kita ki brio. Kibam pediang ya kajing shisha. Kibam kongo ya kajing shisha. Kibam miyat. Katkum kata kajing shisha. Kabala pensional rim. Haka kerteng kajing jistres. Barhang ni iba. Kini kijat brio. Kini kijat brio kiba syong haka ni ka khyndew. Kini kita kijat brio ya kiba. Ngin syembak ya ka kerteng kajing ki om syem na tho. Haka kitab. Jong kulang berat. Jaka kertang jong ki om syem na tho harga kitab jong khon lang berat. Ka mut ba dan lupa kajing tikna. Ba kajing jat bat kajing penrem kan long halor jongki. Dia bangi puli gini dekat ngi so thu syai ba kani ka kentien kita ki ba syong ha ka khyndew ka thau ka kedau ya kita ki brio ki balong ki bam ngai. Ba kita ki brio ki ba jit ya kan ni ka khyndew ya ni ka perthai bakan long ka beneng ka jongki ka thau itu ki bril ki ba plejimot ban pelong ya kan ni ka beneng ya kan ni ka khyndew ka jaka syongdu ka jongki ba ni ki si mata ngi ba shibun ki bril ki ba khamtam ki ba he aspa ki thau ki ba thau ki ba persyang ban thau ki bangka ki ba thau ban wat ya ki jaka ban bakin nak ban syongdu ki pelut ka spak ka pau ki ban pentikna ya kan ni ka baki kin syongdu hanik selah kena bakini kinum mino kin yo ban mino na next lah kendo bangi bakini ki bri kita ki bri ki ba shania hare kendo ki ba shania haki ege ki ba jong kani ka kendo te kini je bri ki kita kin bala shim ya ka rai baki bala jiet ya ka kendo ban ya ka beneng namar bagi khamsu tanat khamsu iet ya ki ege ki ba hangni ban ya uta ba syong halor ka khet habeneng ki jit ya ka portei baki kentat ya tau nong thau jong ka portei kini kita ki jebri ki bakat kom ka parsi jong jisu bo jisu ong
Bagi kita beri kita tahu lagi yang halor siap. Kita tahu lagi jong yang halor jong siap. Hak jaka bikin tahu halor jong mau siang bolong ujisris. Bandla poi kita kapo jong jinjar ba kita kapo jong tinjuk kini baro kinsa syarong no kinsa jot kinsa perano. Kira pen scam ialah kajaka. Ban syong ne hang ne. Ban kinum poi ban kmi ya ki ki balong palat ne shalendet nakani ka porte. Kinum poi ban perkhat ban kmi ban wat yo dane shalendet jong ne jingem bakin jamet. Shalendet jong ke bakin jam porte. Ki bau blai ulah keren, ki bau blai ulah hikai supaya kita ki baro kalkum ka tieng ngaju. Ni isyai bagi ni kintin. Kidai ke kerteng nene taka label ke bau blai ulah ai gitu ki briu. Ki balajit dalam kajong kaman snobha. Benum trek ben boot yo blai. Benum trek ben pediang ke gospel ke jong blai. Bat kedai kene ke rai ke jongki ke banyalam ki syaka jingjot bat syaka jing mar ba syirkai ba.